Kinohikai ad hoc Bapo Kshatri Jong Federation of All School Teachers of Meghalaya Fastom hak arpu pratri ujeliau hajar arpu kelas dang biang kejing ki da kebasyong klem bo upot hakmat ke secretariat ban penpawe kejing persya alor kejing bamla jong sorkar ban penki ketulap kumbang kalakular. Kani keraya ki kelami itang sisngi hadian bo menteri rangba kejela Konrad Kongkal Sangma ula penlong ya kejing elang jong kenhun menteri kabam syemlai keren ya kejing dawa balabu hakmat de kinohikai ad hoc. Habai keren bagi nong thok kubor unong ai ktian ka fastam uba amebon lengdo ulong bagi no hikai klarai ban mi biang syasurok namar la syat kelai ki dek sarkar Meghalaya Democratic Alliance. Ulong bag sarkar jela kam syem lala ban syem meganu kono karai ban pen urlong ya kejing kular haga bedai bagi jing pentre kam kejing dawa jing no hikai wat hadian laisien kejing alang jong ka kenhun menteri. Ulapan kan mau bahag kejingnya kendo jangka fastom yo menteri rangba bat yo additional chief secretary haka kar arteri ujemang. La ai kejing kular bak sarkar kedan kam tang lai teli ki sien syong jingelang jangka kenhun menteri ban penbet kejing jangkin hai ad hoc. Ndrai kejingelang jangka kenhun menteri keladap yat lai sien balas nguthu syai bak sarkar kala syukor yaki laong syusyu uba ame bon lengdo. La ban kedau hang ni bagi no hikai ad hoc kiladawa ban penkiu tulop jengki sada khat pra hajar tengka bat ke increment ke basan na kasispa man kasisnam. Ngila ya keren nak basyai ba ngikli ki kanu teli ki cabinet meeting pidon kam ba pin aino yang ya kata ka jing dawa jongi bat ki kila ong ba ya kata ka proposal jongi kila kampen ba ka baningkong bat ka baar ki ong ba maximum kindon kam lightly cabinet meeting ki ong ru ba Tarai tangha ka first na ka second cabinet meeting kin pendap no ya kata ka kam jungi hindai mentala ya lightly cabinet meeting kumba ngilai imminent but amdani ai kata ka jingkren halor jong kini ki no hikai ad hoc te ngam tip ka ai ka daw hindai ba ngi tip tang ka wai ba ngi te nginne akan nong rem jungi hakaba haka khat ar tadikru ngilapen kre bangin sa miet hang ne hakmat jong kani ka sekretariat bat ngin sa miet hakini ki lenti singkian jong ka shalong te mentas ngi ngilawan bat ngilapen kre la dia bangin sa hang ne lada kadon kita kinap kitung ki ke rum lelai tang ba ngilapen kre bangin sa miet be hang ne borok simet mentas ngi Hadian ba ngi ba kata ka jingkular jong ki ka khamsai so ye tingila ka bangin ong ba menta tharai kila syukular ka yang ngi te ba kila kular ka yang ngi pada ngi nebe kata ka jingite jungi ngi ong ba lada kamjai ai tengi ngin haban wan pai sene tengila thoru ya ko open lata kata ka khat artrek jong u jelew lani ujun ngila tho shaki kot khubor ba pher bala penmit kot khubor ba pher kata ka open lata ngila ong ba lada ka sarkar ka kam sngap hi te kamut ngi ngin haban wan bat ngin haban ya protes biang sai sien te kumta ngila wan hakani ka sngi hang ne bangin protes bangin pensngau ya kita ki ya kata ka sarkar jungi ka bakulut do kata